Haga jinga ka Unity Cup third place hapeng ka Trinidad and Tobago Persia ka Ghana haba phai shak ka jinga ka Ghana ka lakhor ka nam job hadin bagalala bat limsuk ka Trinidad da saulanot baleng bagan ka jing job ka Ghana ka bad ka Kyrdan ka balai haga jinga ka final jong ka Unity Cup hapeng ka Jamaica Persia ka Nigeria haga ka jinga ka bro artri ki kenhun ki khai damar argul ada bukot ka kendai per minit bat san minit ka additional time. Badai ka penalty shoot up ka Nigeria kalala bat pelim ya ka Jamaica da san lasau. Baleng bagan ka jing job ka Nigeria kali obenra ya ka Unity Cup mentau snem arajar ar peusan. Haga jing la kai Roland Garros third round hapreng Philip Misolix Persia ya Novak Djokovic. Haba phai shak ka jing la kai Novak Djokovic ulakhur ka nam job hadin magulala bat pelim sok ya Philip dan riu lalai riu lasau ban riu la ar baleng bagan ki jing job Djokovic ulayo ban rung shakara of 16 haga jing la kai MLS hapreng ka Cincinnati Persia ka DC United haga ki jing la kai ka DC United kala khur ka nam job hadin magulala bat pelim sok ya ka Cincinnati da ar la kawai haga jinga kai hapreng ka Nashville Persia ka New York City haba phai shak ka jinga kai baro artli ki kenhun ki khai damar argul had bukot ka jinga kai hagoi par ka jinga kai MLS hapreng ka Intermiami Persia ka Columbus haga ka jinga kai ka kenhun jong Lionel Messi ka Intermiami kadang peteng ban khor ka nam job hadin kalala ban limsuk ya ka Columbus da san la kawai badhaga ka jinga kai Lionel Messi uliyo ban tab argul nagbenta ka Intermiami bad artli ki assist baleng bagan ka jing job ka Intermiami kala Kiew Kyrdan ka balai hagami 1 point